Kublai phi baro kini kilong ki khubor bam tagasngi. Ukartong MP ke United Democratic Party UDP na Shillong Parliamentary Constituency. Uba Vivan Stone ji kharngap kenta ulo ong baka election pajba ka ai kalat iki pajba ban bishar bat rai la unu ukartong uba biang tam ban mikmat iki pajba a parliament. Habakran shikilat pathai khubor ba Vivan Stone ulo ong ba kwa ban kran ni kentho yaki wei pat ki kertong ni seng san pathai henry ka rai ka bakhat du ka shong ha ki pajba. Long bakum DKhot jengka UDP lada unsha ajit kum UMP ka benta ka bakong santam ka long banla ban ai ka jingya grand ba jingya day ba kiwe ki MP ha parliament khnang ban ra iki mat jengka jilla sha ka sarkar deng ka bakrau tam ka long ka jingya grand ba jingya sngotu lada ngidon kinu ki mat ki be day ba ka jilla ngi ha ban la ban pin sngoy ka sur jungi ha parliament ba jingya trilang ba kiwe ru ki MP ong uba Vivan Stone Ulo ongru baga jila Meghalaya kade ka bakkarpang namar ka jingyo e ka 6 schedule bar ki autonomous district council ki ba ai jingya da ya ka jila bar ka hok jing ki riulum trai jila. Karkum ka jingya thu jing u om deban ailad ikinu ki bor pat ba ne jingya pat ba ban pendu ne pendret ya ka bor jing district council namar kini ki de ki benta ki bala ai jingya da ka riti sinshar ka ri ka 6 schedule bar ki district council ki de ki badan jingya da hapo ka constitution. Ngidei ban yadai kini but omdei ban ailat bakin sha pendu no namar kinu ki jingit mu pat ba ulo ong. Uba Vivan Stone ulo ong ru balada tang marwei uperta parliament kan ombiang henry ka jilla ka don kam ka jingit trailang bat jingit li bat ki jilla bat ki MP ban pen urlong yaki mat ki be yadei ba ka jilla Meghalaya.